Hadien Bah Pyniaid Syiem ula ino kum u Presiden jong ke NPP Mawryngkneng Block ke NPP Nongthymmai Shen kan sa prieng burom no yau Bah Pyniaid Syiem ubade Syiem jong ke NDC. Kinong kitkam ke Nongthymmai constituency ke bahab ke NPP Shillong City District Committee kin sa shong ya ke executive committee hakini kita yau ban ban prieng burom ya u chief executive member ke NDC Bah Pyniaid Syiem Kenang bani Pynkhreh syat-syat ya ke election MDC kaban salong Shen. Kat kum ke khubor balai lum hakini kisngi kinong kitkam ke NPP Mawryngkneng constituency kelayo prieng ya ka city enok kam jong Bah Pyniaid Syiem kum u Presiden ke NPP Mawryngkneng Block ka bahab ha East Hill District. Hadien ba ule ino kum u Presiden ke NPP Mawryngkneng Block Bah Pyniaid ula weng no yalade ban long u kertong ban Iakhun na seorang kam constituency hak election MDC namar ula Pynkhreh ban Iakhun no na Nongthymmai constituency kuman cukreu hak ini kisngi baldep kelami ki khubor Bah Pyniaid Syiem ula ban Iakhun na Nongthymmai constituency ki khubor ki thu ba kinukit kam ke NPP na Shillong City kisngukmen mar shuyo ya kan ka khubor namar ki yo ban penying kertong na Nongthymmai constituency namar kinang mut ba kimyo kertong shu namar menta Henry menta yo ban penying sendon da Syiem ka KHADC Bah Pyniaid Syiem ka jingiehnoh Bah Pyniaid ya ka Mawryngkneng kala pensa umdum ya kinong kitkam bat nong kesyan ke NPP namar ka por kala lengkot palat bakin wat kertong ban Iakhun hakane ka election MDC kaban sawan kitlong khubor ki yetho baka jing sngu scam Bah Pyniaid ban Iakhun na Nongthymmai constituency kadai Hadien bakane ke constituency kala thalino Hadien ke jingklat no MDC bala job lenter Bah latip lang khar kongor kumban cukreu Bah Pyniaid Syiem udai MLA barim jong ka Mawryngkneng constituency bat mentau MDC na seorang kam constituency bat hak election arp hulai Bah Pyniaid Syiem ulai Iakhun na ke NPP Henry Klempoi syakatong bat ukartong uba job na ka Mawryngkneng udai na ka Voice of the People Party Bah having stone karprang bayo khat bejar saus pa arpu savot